Nakaliang ka jonga iway na kinong sinong jongka penusla konstituensi ngawan kanang hangni ban pensyai sa piki media ban penpau hapi ya ka ka bangadon ka jing sngu ka jonga ba ka jing kentho ka babun ka baki priu kila kentho aki social media ba per sipang MLA ka jongi ha ka baki ya kanu ka kam ya kanu ka jing jia ka bajia po kastet ki jongi la syu kentho lut hau ba du prestun tenga kum ka wai na ki nong sinong jongka kon tuen si penusla ngas ngurem bat nga don kata ka jing sngu ba balai mo ba tangya ujongi gibriu kin tho bat sakawai ru kidon ki bakan tho hana ki ong ba ka penusla constituency kam don setia ka roi ka par kat ba mangipat ki ba sinong hapo ka penusla constituency ngilayo i ya ka roi ka par ban ngilayo i ru ba ki skim ki ba per ki latuj sa ki jaka ki jongi ki surok kilenti kisingking kila biang bad hoi kidon hi kijing duna hangte hangne hangtai tang ba kum ubriu 6% ngimla ban biang ngimla ban penhun ya barok tang ba ban ong kumba ta sya kan tho ba kam biang kata kalong ka bom la long ngale ngam da dai le ka briu ka banang ka basta ka briu ka balet syabri te hata ha balet briman kasingi menta kini kimbai ngilaya PM kita ki kubor per tikat no ngapang ka mensim hi ngaru ngadai tang kanong sinong te nang tanga don idukan barit hatai ha kadan lengkat parking truk te na kata kadau leng ba kini ki kubor per kan no kalong ka pen sngsi yang kum kalong kami te ngong ladak kum no ru hi ngan lek si pen usla ngan wat kila ngan wat kilenti kum no ban yo ban rung sya kita kilat pathai kubor ban yo te ban phalem ya kita ki ba ngau ki ba pen pat ki ba pen khoslai ya ka don nut ya ka men sim yong nga namar na benta uniu nong ya lam uniu nong mi khman yong ni ngaru ngam dei bahajan lani na kanu ka seng ka parti ngadai ka ri pat ba tang bangi ki long kami ni yo i ya ka ka ba uniu nong mi khmat yong ni u yo ngau ba du kit sisya kam ngi mo bala dei sisya ka long kami ki khon ki kiti ni don ti sibun ki hak dingyai ganti ngale ngade ka briu ka ba telot ka kamai ka ba ka ji duna na dong sadong hakil yang baro te haba phikloi ben lej ut haba phikloi ben lej yathu ukloi te ben haram ka pang ka sitom hakano kono kaliang ka benta wat ka bai god ru haba phinut ben lej yu pen keladin kam tam hakapang ka sitom haba don uai bet te na kata kadau hakano ka rukom bangan perkhat ngan yo lem ban pha ban ya wer ya ki paralok ban sngau te kum bas ngau manga te nang taru kum ba ong kane ka wei ka balong ki jing hikai ya ki pateng jongi ki khon ki ti ha to long pleng se mo ban sukren ya briu kat ba mon